Sapriang start kene ke wake up video sashi sin hang ne hapo kari kasi jongi ha kabala sakhi ya ketika Maruti 800 kabala hap syakarai pat ki paj ba menta kidang yele bansei ya ketika Maruti 800 ki paj ba kila pendankam daka bojongki ha kabaki layateli ban syaitan daka bolero pick up haringkat ke jingya kenyat lang jongki te ki beri ki balaya bon pat ki paj ba menta hang ne pila ban saki kles dang bantan ya katai ka Maruti 800 ke ka ba pin sai I hang ne kalong ka ba isu tia sisa ban pej halor ka jingle jong kini ki brew ki bles sai ya katai ka Maruti 800 ya no an ken no ha ka ba ya dei bat kini ka jingtan ya katai ka Maruti 800 yo bolero pick up ubala tan katai ka kali lane ki paj ba ru ki baklam grand shai ki baklam pen shai driver bakum no untan na ne unla entat hakabai de bantan ya kate kali kum tala da supai ya kane ka video lai itu shai baklam dan ka jingya bejing mud hap dan ki paj ba ki baknyat bat kumju bat driver ubatan ya kate kali da ka boleh pick up jong kum ta shu kane ka jingbam ya bejing mud kala poi pen ban saka jingdu nang ka ba jor arsha ya utrai ketika kali Maruti 800 kum ta kane ka video ka bala sapriang viral mentah social media ha Facebook bat ha WhatsApp ki pai ba kile share thar ya kane ka video laya thu ba kane ka jingjia kalajia na po ka jella Uttarakhand kata hakilan Shapdang Jokari India baram shimla tip menno kane ka jingjia kalajia lela suba ba kane ka jingjia kadehi menta ubnai bat pej hang neru ki pai ba ki blaya danlang ketika jaka ban sakhi kane ka jingjia kle yap bler sikat dai hadin ba kane ka jingle ketika ki brig badan keti ban se ketika kali kala pulam dia sashi sin